Hello, para bro, session ngap yang sob happy syak ne ka video. Ti nakaleng ka jonga kum uway naki kritik ngamla ban susngap. Habang ai ya ka jingle don bor jong ki bor sarkar. Hangte ha lum serman ka bahap hapo East Janji Hills District. Ha ka bayde bat kato ka public hearing bala penlong da ka Shri Cement Limited. Te halor ka jingle don bor jong ki bor sarkar bat ki breu ki bayday bat ka sarkar MDA nakaleng ka jonga nga penrem namar bansu le da ka bor bansu thombor ya ki trajaka ki ba persa ya ka to ka jing thmu jong ka Shri Cement Limited ban ti motion mo te nakaleng ka jonga nga penrem ya ka jingle jong ki bor sarkar bat ki breu jong ka sarkar balai kin sule da ka bor ki pajba lada ki pajba ki menjur lada ki pajba ki persa phimdai ban sule dan bor ya ki jakarep jong ki te kane ka jingkran ka jong kalong halor ka jing penpau jong ki nongsong snong khamtam ki badai hangte ha lum serman mo ki nongsong snong ki ba ya rap hang to te nakaleng ka jonga nga penrem jur ya ka jingle jong kine ki bor sarkar bat habang ai ya ka to ka jing siat tiar gas jong ki pulit ya ka we ka long kemi hagaba uto khun jong ka kula yam kato ka long kemi ka lasu keren rumah kamti breusu halor ka jingle jong ki pulit ya kato ka long kemi nakaleng ka jonga penrem jur balai pisule da ka bor hapo demokrasi phimdai ban sule da ka bor phimdai ban le diktator khamtam hangne ha jala mekhlaya jongi ki babun ki dei ki jaka jong ki bro simet te haba ki trajaka kim ai balai phisikwa ban le da ka bor kablong ka bade nakaleng ka jonga penrem jur te kabadan kami ngi ki pajba kalong bangin kendit benreu na dumunta ngimdai su ban kersan ya kum kane ka sarkar kabakwa ban bamdu kabakwa ban penjenjar yang ngi ki pajba kane ka sarkar MDA kane ka sarkar kabakwa ban kamai spa yalade tang kito ki badan hakabor omdei ka sarkar ka pek jaki jing e jing ki pajba balai ya ki jaka ki puta jong ki norep phikwa ban thom na kabor haba ki trajaka ki mai balai phikwa ban thom na kabor balai phikhot kata ka public hearing menelai ngai i ya ki bom kersan ya kato ka public hearing kimsha banwan ya kato ka public hearing te kajing mutayu ba phimsha banwan saka public hearing makiru kidon te ya ka hok bakin wan ban tunsngau bakin penpau ya kajing persa jongki khamtam lada ki dei kitra jaka kidon te ya ka hok bakin penpau ya kajing sngau ka jongki balai phishu khanglak balai phishu kwa ban le da ka bor ngai iru haka news kabalami hau bates TV kaboong ba khakun kalong kemi hakali nabati penjulor kibakersan Shri Cement nya kasuro hadu bakawe kalong kemi kala khakun no hapukali namar omlaj suroksu la khang lentino lati penjulor no da kibadon hakabor ya kasuro te ngai i ya katokan news bat kadap daka jing sengobitar nakaleng ka jonga kadap da kajing sodom ya kibadon hakabor balai piti penjulor ya kasuro hato pidon hoax
ban penjuat ka surok kabayat kabayang ka surok ka baki pajba ki penunkan lara fidan makana ka buaru balai fish penjuat ya ka public property nomor ka surok kadai ka public property te lada fishna ma fi ka surok ru fishna ra ka pisa jungi ki pajba de mangi pajba ngi donate ya ka sarkar ngi donate ya ka sarkar ha ke babun kiliang ngi su tax ha bangi syong kali ru ngi su bai kali nang ki driver ki hab su tax ya ka government te ha bangi le di jing diru ngi su tax ladangi thitru ngi su tax tang tax sudah bat kita ki tax lani ki khajana ki le ka sarkar ka penan kami ka pisa jangi ki pajba te kadon hok pansna ya ki ka surok kade ka property jangi ki pajba balai pat fi penjuat te ka surok na kalian ka jonga nga pernah jur ya kato ka jeng penjuat te ka surok kato kala penkheng ya ka hok jangi ki pajba te ya kato lada don ki ba lana wastat ha is janji hills hangte ha jaka jan jaka ba ki pendong ka public hearing lada don ki banang wastat ha katokat han kideban objek kideban le report sa high court nomor kato kajing penjuat ya ka surok kade kajing penjuat ya ka property jung ki pajba kim don hok wala ki don makna ka boru kin penjuat ya ka public property ka sarkar MDA kada le don bor sisa kada le don bor sa papalat nah kalian ngajunga ngada bitar ya ki jingle jongane ka sarkar MDA balai pisule da ka bor ya ki pajba bun ki jaka kumanga ong ya phi hangne hajala meklaya kide ki jaka jong ki brusimet te haba ki try ki mai balai pi chukwa balai da ka bor jamlong man sule da ka bor la kilong ki jaka right lani ki jaka simet jong no rusimet ru haba ki breu hakato ka than kim ai balai fisu kwa ban le ka bor katoka jing kwa jonga sarkar MDA ban ailat ka Sri Cement Limited bahkan ti mausun kan sena simen mos kan penyat yau mausun ban sena siun ne sena simen kadai ka jing thmu ban yu nong ban yu jimentoy ki badon ka bor kato ka jing thombor ki pajba hangtai ha East Janji Hills hangtai ha Lum Serman kadai ka jing thmu ban yo jimtoy ban yo spa yo phau ki badon ha bor tangkum tahi laram de kumta tapi balai kinsu le thombor ha ka jing sha ha shwa ban penlong ya ka public hearing kidai ban ya konsol shwa bar ki pajba kidai ban pen be shwa bar ki pajba bar ki traja ka hang to ke lada ki pajba kisha lada ki pajba ki ai te sa sedang banti kan ye kita ki mau te haba ki pajba ki persya ki mai balai fi chukwa balai da kabor nakliang jongang kentu ya ki ro sampang ki bahap hapo ilakan nongkli ki bom kersan ya kan ka sarkar MDA bat ya ka Sri Cement Limited bagi de ban file da ka complain persya ya kini ki badon ha kabor namar ka jing penjuat ya ka surok kabadai ka public property hadu bakal longkemi ka haban khai ya ikhlung hapokali nakadaw ka jing khanglat no ika surok nakadaw ka jing penjuat no ika surok dia kato ka jing penprai ka surok ka jing penjulor ka surok kumbami ka kubor hau Batis TV dewan file beda ka complain file da ka complain hapo high court lan ha supreme court khnang bakini ki badon ha ka bor kin ngat ha ka jing saja ngimdai bansa ya kini ki badon ha ka bor bakin ledon borengi namar ka rin ye jungi kadai ka risencar pajba kamdai ka dictatorship kamdai ka authoritarian kadai ka democratic country ka jala meklaya ka hapo
ka jingpe jong ka sorkar India. Kumta ka jingle jong kini ki badon hakabor hangne jala meklaya kala penken ya ka demokrasi kala penken ya ka hok jong ki pajba te perlok ni dai ben kendit ben reuno na dumta nim dai shu ben kersan ya kini ki badon hapo ka sorkar MDA namar lada ngi penjob ki kin le ingi da kabor tang nakamta ka jingyo spa yo pheu yala de simet omdei nakamta ka jimuntoy jungi ki pajba kile ikini ki eru tang nakamta ka jimuntoy yala de te omdei nakamta ka jimuntoy jungi ki pajba nakleng jungi ki pajba ngide ban penankam hok ya ka vote ka jungi ka sivut ka jungi kalong ka koridor kumta ngide ban husier ngide ban penankam hok ya ka vote ka jungi mangi pajba ngidon ya ka bor ka bakrau kham tam ha ka pot vote ka bor ka syong hangi pajba dai mangi pajba ki bathau ya ka sorkar dai mangi pajba ki bala ban penram ya ka no ka parti ki bala ban penklem ya ka no ka sorkar kumta ngide ban lebe de ka democratic method dai bangin syale rudo tongin ya kan dreuno adu mentah nyumdai shu ban ajing kersan ya kini ki badon hapo ka sorkar MDA larang idang kersan si kersan ki te ngi syukut tang haka protes ngi syukut tang haka yara plakat tang haka jinga ki po sekretariat ndrei ngim yo jing suk la no kumta ngide ban kendit ben reuno ngide ban ya teli mlon ka we ngimdai shu ban ya bi ceka tingkapli kuma bi judas ba ula di tatno ya ujisu tang ba ubi ceki subai rupa nagling ngi padba ngin kentaj no ka pisah hoit ladaki ai pisah ngi simbe tang ba ka sibut ka jongite ngin tebet ya ka parti ka badon sya ka jingkit kli ngi padba ngidei ban husier bha ka pot tebut ngimdei shu ban shu tebut lumar namar mangi padba ngi don ka bor ka bakrau man pa we u nongsong snong jong kari khasi ba jantie man pa we u nongsong snong jong ka jala meklaya man pa we u nongsong snong jong ka rindia ubaladap de ka khatpasnem udon ya ka bor ka bakrau kata ka de ka sivut te nagleng ka jonga nga super tu ya pi namar ba ngamla ban sngap habang ai ya ka jingle don bor jong kini ki badana ka bor te ngam kwa ban kran jrong ndai nga super tu tang kumne kublai sibun kublai sajarngu ba filape jangan ka video tongin sa siam biang hai ki bebat ki video